jong idari kalaong. Ngati ngai tenan bahaya ketu kejemlong jong utoni. Lada ubit kepala lete nang syuk ban batai bat kanu kebriu kabaya kendu ya utoni te. Kan sasyam hasyam yat kum i ai jing kemen kakmi jong utoni hi. I ai jing kemen ru ide ikun baduk basuk. Bat onda laya kendu bat u ai bor pat u ai bor ulong ubri ubabha bat ubar rispa nadu bai ai jing kemen ilaya syong nyesa ringkat bat u ai bor ila bha priu bha ila per bha nadu karyam kabej kadur kadar wat lada kalalong kabriu kabaruspa kabadon kabaem Henry kajinglong pat ilong kumbalong menchua ilong ibri ibabha ilong ibasbun ilong ru ibaleret bat inang ru ban burom yakiwe ngate ngaihun bha ban pej ya kalong yeng long sam jong i ai jing kemen bat u ai bor namar kalong yeng long sam kabadap tang nakajing suk bat kilong ru kibari mulai baha kakmi jong idari kam jam la penslur persya ya idari Henry karukom keren jong ipat kapen pau lada idari iya poi kha bat utoni kakmi jong ka kahun kasuk bha lengba kini kijing keren jong kakmi idari ilas ngau thu ba utoni uday nakayeng kasam kabadan buram kumta idari ilanang sengujan ya utoni ha kasngi kababur u arki ulaya kendo ya utoni u arki ulakli ya utoni toni plek on syadu syajan yeng ne kumno ne ha ketu kasngi utoni ulajubab ngalet tang hajan yeng Henry ngalayo ro bandrung syopo bani syongkai bat kakmi jong idari u arki ulang kumtamo haot ken arki ngalayo bandrung syopo yeng ru de namar ba idari imsya yanga kumtangam bansi ngaham bandrung bat syongkai bat ka u arki ulang toni katalele te kababiang palaken haot arki laong sa utoni ti u arki ulakli ya utoni toni kakmi jong i ai jing kemen kalong kumno u toni ulajubab arki pitep kakmi jong i ai jing kemen kalong kabriu kababha bat ngesngut tenat bha banya syongkai bat ka namar ilong ibriu ibasbun bat karukom keren rukom khana jong iru ngai tenat bha ilong iba parya bat iba nang bha ban burom yakiwe u arki ulaong dan bok bha kentoni katale bat ngakwa ro bamenyo ya kabriu kababha bat na kalong yeng kalong sem kabadan burom haot kadai kata arki bat ngaru ngakan men makan long kumtahi laong utoni tir to kata toni ngan lei do chwa bat onda ngilai lei kendo biang ya idari ngan sakol biang ya phima haot to arki lajubab utoni onda utoni ulapoi hayeng ula syong hajing chia bat ulapan kan mau ya por baladap ya katu kapor ba iterwa ya idari kumta utoni ulaong yaladi ni ngate ngale ranbit palat bat kamlong kababha bat sule ranbit sa uni ngadu ru ya idari de nakadaw jong kajing leran ni kajing leran bit jong ngate kabalapalat sisa bat na ru bentate ngan long no ubri ubachlur bat ngan ai lat su ba kajing leran kan wan tap ya kajing im jonga bat leng ba jong arki ngan sayal yo lat biang ban pen pau ya kajing i panala jonga ya idari
onda ulah thia ulah posni ya idari ba iwan hajin thia jong u bat ilado ya u naselang ha kata hi kapuar utoni ulah kendet bat ulah ong chish kadai penbantang kajing posnio bat kani barok te kadai tang namar ba ngala subuh jengmut tang ya kahi ulah perkat halamar wei bat ulah ong ladalok kumno rut idari ru ilah sedang hi ban syok jing i janga ulah pu samarki artat bat ulah ong uf ngan thia no bat don bok bangan phok sniu biang ya katu kaba phok sniu menne kumta ulah thia no artat anda la shai min step ka kemi jong utoni kala lengo bha namar balada praba jiru utoni pat umpat khithia kumta kala lecha kamra thia jong u kala pliet ya ki jan perda bat kala ong toni kino se khun bet kini ki jat sngi kila teng chan ha ka kamra jong phi kumta utoni ulah kendet bat ulah kerjiau ya laki kemat bat ulah ong ani ngewang bha takathia mta kamien kemi jong u ka ai jeng keman kala ong balai khun hadu kata e balai phi phos new love story ne pas dang kren kai ka kemi em phi mei dei kumta tiếp se yo phi thok ro utoni ulah sengap laka sengap no nang ta ka kemi kala ong biang kata tikun phimla ban len chu kadai namar ba phiap mat yanu rianu bat phila phos new love story mene min na kata kadau mo phimla chu ban kithia menta mai ngam la ban len ya ka jing sisa bat ngam kwa hiru bangan len ki jing sisa baro mai wadam mo ngakwa ban thu ai phi ha ot khun ya thu kloi ha i mai ke ka ba phikwa ban ong mai nandu bangala lek trai lang bat ipapa ngala sengeu rang ba baha tang bawala kataru ngasengeu rang ba tang hakamat chokpi henre ladang ai nujar bat iwe pat di parakna ngadang long thik kum ukundong namar kiwe tikat karta jongate kiladon la ka jong ka girlfriend arnut nilai no henre mangapat utoni ulah sengat la ka sengap no henry ka kemi pat kala petang biang bat kala ong henry phi pat khun balai henry ngapat ngapat don ke me ya kata ka girlfriend oh lada pikiran kumta te khun ngelas ngethu hi ladan ne am ka samla ka ba phiyap mat la keli ka kemi mei ngas ngakumen bha banyo ka kemi kum ma phi namar pikloi ru banialong paralok bat nga ha ot kadai khun kata ka ba phi ong ngakloi ru banialong paralok bat phi namar phi ru philab yak hi ka karta bat lada phikwa banlong yar rengku ha kapor ba phidang rit te khun ngaro te nganam cha ye phi ba phile kumta henrai mentapat lapura baha ka karta jong phi ba phian wat no la ka jong kanong sumar tang ba wanam le klumar ken khun phide banyaj ha karukwam bade banyaj bat phide ru ban poi sakaburam phitiap khun ngaru menchwa ngakwa banya tho samla ndrei ime I jong phi pat ilong I baduk bha khun ladang ngai thu khana sapang ka story jong ka jing im jonga ngatip pinam la ban klem da jaw umat bat don bok pat bangai kendu no ya ukpa jong phi ubalong ubriu ubatip riu tiblai bat ubari bat sumar hok yanga bat phi namar kata ken khun wat pen le no e yaka bat phi de ru ban ko ngo bat de ban ya tho samla khnang maka jing kwa bat ka jing thang jong kam sim jong nga yala di
kan sawat urlong no happy nia pis ngau kum nu ne khun ya kata ka jing ong jong ime ha oi me kade kata ka ba ong ma phi bat nga kula ro bangane tho samla bat nga kwa bat pen hon ya kam sim jong phi me tia khun philadon ne em ka ba phi ap mat ha oi me ngaladon tang ba ha ka jing le rang pat te me mla ban le e ya ka bat ngam lut ro ban pha kli ya kaตัวนี้อุลายาทั่วโลดยากิจิงยาบารอหากปอนปะอุภะกลียาอิดาริอันดากะกมีกะลายสเงวยากตากะละออันนี้สงสุนเอวหาโคนยพีเตบัดควรพิลาบิชาร์หากะลองกับริวกะบักกุมโนหาอ้อยเมงะลาบิชาร์ปะเนียบหาบัดงาลายอรูบันจงกายบัดกะกมีจงกาหาเยียงจงกากะกมีจงกาโรกะลองกะบริวกะบะสงตนัดบานาดูกะรุกมเกรนรุกมคณาบัดกะไลทุคณาโรเอียงาบักอองบักะอิทุยาพีบัดยาอิปะปาจงาอิลาอองโรบามาพีบัดอิปะปาพิยาลองกิบริวกิบาเลเรดบัดกิบัดันปุรมรานกอร์บาada iong kum tate ngatharanya itu bahaya ka tang ba don sibun pat kibriu kibai kenduk kam bat kupa jompi namar kata kadaw ngam la shu bantiep de manu lada ngayo iya kadur kemate ngala hitharai ban itu kade me kata ka ba ong ma phi to kata me ngan le sum no swama ha oi to khun khilet onda la lej utoni i ai jengkemen ila ong hala marwe dan bok bau kuon janga unya kendo ia kabriu kababha kabadan buram dan akor